Ka jingyap na ka jing betay dynamite hapo ka party do yong bean hamansangan. Kabadan hakathan Townsco East Giant Hills. Kabalajya hakasantrik rumpang. Kalakiyo siya ka arpnyongon. Katba ka jingdan jong kiba mensaw. Kalakenjo siya ka kendayngon. Kani kalong katkum ukurbo balapenmi da ka State Disaster Management Authority SDMA. Habapen pao bagi kam ay jingarap hakan ka jaka da ka kinhun NDRF. SDRF but SRT kidang ngay biteng. Kani ka jingyo jingken ka batmai ka peniya ka jingkiyo jong inong troy par ki bayam na kabalapan bana kam haswa de ki pulit ha ka Henry Otrik rumpang. Superintendent of Police ka District Vikash Kumar kam haswa ulapan thikna halor ka jingyam jong ki arpusan ngot ki brio hadin ka jingyo sebiang ya ki metyam ber ka jingklat no jong ki tu ki balangan ha ki jingmensang. Upentip ru baya ki khat nyo tali ki met yap ki bala yo ban sei lala ban itho bat la IT no she ki bahaying hasam jongki hadien bala pendap ye ki jingdon kam kat kum kaan. Uni uhe pulit ula ong ru bagi la register da ka suo moto FIR halor kan ka jingja hapok Red Police Station hapok ki kindon ba per bat la yo ru ban kem no ya arngot ki try par do yong. Kini ki arngot ki bala syakem ki day ki bala tip kerteng kum uformi charmang balai pun rius nam na jala pet pordung East Giant Hills bat usyame hiwar basapu ars nam rita ubadai na kasnong sutnga po wailong East Giant Hills. Ki pulit ki layalam tian bishari kini ki arngot hakamat ki yeng kashri kabla ai pori ki pulit ban set laisni na kabentaban penlong ya kajing tokit benya kat ba ka jing thawat e ki weipat ki badan kati halendat jong ka ni ka jingja kadang ya shakman.